Ka jingthap vote syak election MDC Giant Hills Autonomous District Council JHADC, Bat Khasi Hills Autonomous District Council KHADC, kalalong kabayat bet yai renti, klem kino kino jingja kat haduk kapor kat ar baje mensingi. Ha kane ka kenti kidan palat khat lai lak ngot kinong thap vote banjit eki palat ar spa nyopo ar ngot ki kertong bami banyakhon na kini ki Artali District Council. Baru ki kertong na ki HADC kidan sispa san puprangot kenthop khat ar ngot ki kenthei kat bana JHADC kidan sispa khat saungot bat nyongot ki dei ki kenthei. Hadu balatho ya ka khubor ka jingthap vote wat sha ki jaka kendong tam kalalong kabayat bet yai renti kham tam kum ka barato mukro constituency kabala pau sha ki khubor halor ka kam ya ka japut hapadeng ka Assam West Karbi Anglong